Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Synod Higher Secondary School Shillong. Kabalapha hadu prapunyungut ki kana school. Kalapas lut barok bat laingut kilayo bandrung haka top 20. Haka exam secondary school living certificate. Haka jukpun mi result naka embos. Kabalong mentaka sengi kesantarik nailar arjar puwe. Kini kilaingut ki kana school ki barung haka top 20 kilong. Kaya pi larisa kongbu kalapoy hakerdan kebasaw kebalayo sanspa nyo pulai mak. Kahamika milim ngap kabawan hakerdan kebakatlay kelayo sanspa andre pulai mak. Bat kalaya risa lengdo mersilong kelawan hakerdan kebakatsaw kebalayo sanspa andre armak. Habayakran bat ke principal jong ke Synod Higher Secondary School ke Kong Sandra Tongper kelapan pau ke Sngewkmen bawatlah Hapdeng ke Jingdon ke klam kebaklam yo bani hikai school Henry kilayo bandrung hadu laingut haka top 20. Hakani ke Sslc jong arhajar pui ni pak prapunyo di ke pas baro prapunyo. Kini kita mi haka list kita laingut. Di balang besau, balang kat balang kat sa. Sila penjar kerteng ni ti kena. Iya pi Larissa di balang besau. Nanta pada i Hamika. Nanta i balang bakat lai bat i ya Risa. Keban haka list kamdi ke basuk kan ngatrai haka ni kasnya menta bangi rong lain guru kala ade shisha ke ba krau mo bandrong haka merit list kidan kisnem ki bangi rong tang iwe kidan kisnem ki bangi rong armut Henry haka ni kisnem nilai upcome inti bakum kido hikairu namal pagadi kisnem jokani ka pandemic di ban ongi balais kiwe kimrung te ngatrai kemudian gum kata kejingkeli namar ba hakiwe kisne bro lain got tengah try kala deh achievement kade house nam arhajar khatwe ni yo ya ka first nang ni school jangi nak ta kidan sa armat deh ki bay Rung try kade ka fourth position but ka ninth kum tahi ka first position kamde ka position ka ba suk mo ban ong hi na try kindon ki school ki babon haka state kiba kinum yo kumi kani ka na mo di haka history jong ki school na try kindon very few schools kiban ong ban produce kin mo haka span jong shi post name leni ar post name ar ngut leni lain ngut ki khna kiban yo eka first di kum ka school jong ni menta ni produce how arhajar khatwe di ngidon ke Jingkhangdam nim tip sahatin kat no bangi ngin yo ban yo bangi ke position di ngidon kum kata Jingkhangdam si kismen ke ban lada pi compare ye ke online but ke offline ti kamdan kata ke ban om ba ka online ke kamba ya ka offline kini ka jingi ya kenduk jangi markmat bagi kena kalau buat dan kam ada kata-kata nak banta jangi kena nak banta jangi kino hikairu bangin dayo ida daki kemana jong kumno bagi kena ki shong ha kelas kumno bagi ki le ki buat ki bangi ai kumno bagi kali jingkeli yang ila ki kim school tho mo di henry namar kum kani ke situation jong ka kalam kum bang mo kalong ke jingja ka ba kanja kat nusin ha ka perthai mo di ngimban se ngi ha ban le ikani ka online but ngangai boni ki kena kin ongi kata ba lada pi ailat iki kit kwa i belon jaspo tan ba namar ba undan lat de kumwe ngi kum ki dong penya school kum ki no hikai kum ki kimi ki pa ni ha ban rap kat bala ye ki kun ki jungi bakin learn mo da kanika online we mo di ka shulong tang kata mencap senam ngidang sedang but buat na perinjungi lalong no kumbangi ia learn lang ka jok kapor bagi kena ni kina hikai ni pat long use ndri how news nem pementa ngapit ba kalau kom ai jungi kum kina hikai ki work ki jingle jungi ki audio ki videos kala dan a vast improvement na ka bangi ngile mencap senam ka bangi le mencap senam ha ka jing la jungi ni la persyang ban le kamba but ka responses ka bangi ngiyo na ki kena but kumjur ni ki parents kalong
shisha ka ba ai Jingkhangdam ni namar ka ba ni yo ka input naki ya ka ba men cham snem but ya ka ba men tau snem ni isu thu ba ni la kam ben ba kan ni ki kena kelas 10 namar ni las dance school ha of February mo shi tin beran kam to di kum ba ong ka lockdown ka 1 March I try 1 month kila yo ya ka school Sngewkmen kini ki kelas 10 ti nadi nang tu hadin bakawan ka lockdown kumang ang ngila on play biang atray ko September tama kalong bet ha ita I face iba penduna ya kapor namar bagi ni yele ban yo ka social distancing bat kum juru ya kani ka timing bakan kam duna ti henry ka ka banga yo snow niki kena bat naki kai kunjo haki tu ki por ki yo pan wan school ki yo ka jingerap shibon ki baki kila bo le se ka baki msong tho ki jing ki jong ki kila yo ban kali ti kum juru mar sedang news nem arjar koi ila yo shisha ban chim biang ki classes ki long ki extra class ki jing pendek ka post how banai January February ila yo ban conduct ke pre-board exams na ka banta jong ki class 10 ro da ka offline kamu ki one bet high school ki le bet ki exams high school kamlong ko mo no mangi ai ki question papers ngim yo I ki de ki tho haye la de ki bet na ki kwat ni kum nuru unre ke pre-board exams ni conduct ki class 10 but class 12 jong news nem da ka offline de kala yarap siput kita ki kena ki bakwa menlit ya ki lain no ko mo no ya ki kena school jengiro kinde ki kena ki bawan Sngewkmen kinde ki kena ki batrishtom kinde ki kena ki batrang menlit cak kata lain mo ka syong tang haki menta kumno kin pendan kami ka por ka jongki kumno kin pendan kami ka internet kumno kin pendan kami ki lat jing hikai baki la banyo palat na ka baki nyo na ki school na ki no hikai ti kapatai kan saya di bakan saya lam syaitan ni ba kindang penmi yaki rukom penyan mo ba kan kinya bet ni langit kijing pule jo ka medical kijing pule jo ka engineering kin ha panya namar ba kan ka kalam te ngam tharai ba kan kut kan na tharai mentau snem ru ngam te hadu ka no singin dang yo ban khat I kena sa school ban le kan ka offline classes di kumki noi kai mentaru nia de kata kijing tumu bet ba la de ki kena kem lap mon school ru ka school ka di ban yan ki courses ni di ben pendak nila nang ile kat kabang nila ya kilat ki bertemai ki bangin ya le ki exams ki assessment kanang baki kena kin da du tan ka jempet jong ni kum kina hikai ti wat la dang kli ya ki ro bon ni ki ong ya ka bangi klam nang mencap seneng menta kila nang ma ni kum kina hikai ni long ki learners ni hab learn kum no pendan kami ki apps ki batamai kum no bangin le ki rukom hikai ki bangi klam le mencap seneng ti ki ngai I babon ki nai kai ki le kita ti kum jor ki khanta ki baki ong mencap seneng bangim nang man le menta ki le bat ki kami ki kapa nas ngoban ai ngo shashai ki kami ki kaparu ki ba ai ka kati kamon ka kati ka dem jongki ani rap iki khun ki jongki kan bangi request ki cooperate ngi mo na ka banta ka jing puli jongki khun ki jongki kat bakila ki le kuman chi ong no mar si teng na traya ka kam hikai na ka banta jongki khana kala de ha terpeng jongki kami ki kaparu ha ki por banta kat nu ka jing ngotan mo kumala ong ni der lagi bagi tu ki be yo penyekran kalong kejing long proud kejing ya ka bagi kena kasih kilap kiu hadu bat kum juru menta ba na ki school ki balong ki rural areas ni ka sang ban ki ti la dangi keli balai bakini ki le ba kawan yang si kajo hi ban pen pau ba kam dan ka baria la da pidal kan kanu kajing angnot kini ki kena ki dei bakanan ki school ki balong sya ki jaka ki bakendong kala pan long ba ka jaka ki baki kisa ki don ki network problems kila pan num yo bhai ki jing hikai la de ki no hikai ki ai ki limba jo ki social media ndoi gangit ba ka jing trishi tom jo ki to ki kena ringkat ba ka jing trishi tom jo ki no hikai jong ki to ki school
kelala siapa nonra ya kanika burung na kebentar ke jongki kamdam mut ya boong ba mentau sedang berkali ke pandemic, that's why kita bah kini ki rural areas ngangi ke syong bet hi kadi hi haki kena haki nohi kai but kadi hi ke capacity joki kila don lupa kam shimdei bagi suddenly ki le bah ka class dan kan kila dei hi kena ki ba la bet hi na ka school ke jongki but hapor bakawan kini ka pandemic bakanaro ki syong exam joki kila ben le bah number bagi trishito